rau tu kan ni kajing jubah kajing Joseph ni. Kamalong kajing hikai ke koridor ya ini. Bami kum kibrio ya kai ke bengisya kajing im tu bisa leben tu juk kelat. Kot u Joseph lah ni kelat. Dan he bo pen pai pada ya kata ka jing le juki. U pen pai da ka jing bah. Kata ru ha ke label jum u kup u brio. Dan rei u pai na ke kerdan jong kajing yo ya kajing kerku ke kan sai tam na u belai. Pat dia le di ulang tang usyakri uba u belai penat kam. Ta kelong ke bang i ni ke dekat ke marko. Dividen ni bat ong ni. Halor tu kajing batai jong hi ngasudan tang umni batang. Hmm. Pagi benta ki kentin ki basyakmat jong ni dekat am Hmm. kadon dong ni. Kadon kentin de phi shisha philatmu ya kabasniu persya yanga. Kemud kabasniu persya tang nam ta wei brio. Hmm. Kabasniu persya tang ya wei brio matang Joseph. Hmm. Ana ki kagi kentin ki bakut jong ni dekat bang. Kalat ban pen im yau pat ba babun. Kamut usha away ka basnil nrei hakmat ublay pleng di galat ban pen im yau pat ba babun. Hmm. Tegai ka mut ban ong hang ne kalong ba u Joseph ulong kum ka jingkieng ban pun bagi ta gi pat ba babun ka mut ki kun ki siu jong Jacob hadian habot bagi larai. Dei na kadau Joseph bagi yo ban im hari Egypt hari jing sup. Wala ka degin ng way. Kamut u Joseph ulong lang kanya Awa mentoy kalong ini pat ba babon. Sangoy benta. Wala panon kam ni baban penim iki pat ba babon, kabomon. Kiwan nyobusan ngut ai nari kanan berangkat bu Jacob. Kan menta kim de shu nyobusan. Kila de u pat ba babon. Kamut ka jingroy kala roy. Kani kari kadak jong jingat ku jong ublay. Ya kalong yeng jong Jacob. Kani kalong kadak jong jingku jong ublay. Ya ki kun ki nau Jacob baki kelalong upat ba upun. Oh, long kata lagi pendrit yang jeli, secara jeli jong long yung sem ke bahagian penting lu cekop. Igi fi ong fi nei. Nrei kani ke jingri penim pada ban penim ipat ba ubun kam sakut te taranta. Hari yang jong cekop. Nrei ke sumar sukher ikinam Egypt lu. Ke sumar sukher ikiwei pada kijat berdiri ikiwei pada kiri ki marjan ki ba kanam sliu kan akan rup ya ke jong kiru. Nomor ke jingker khu ba ublay u ai ding ba jong Joseph kam day tangi ka yeng ni jong Jacob ande yang baro ke Egypt bat kiri ba marjan kum ju mari haban penyar haban penyar kan Ya. te hang ni kalong ka jingker ku yang ngiru kan dadamang pi bangang ni de ki banget au play ko imba ublay bisisha wat ha bangi sha de ben mangiru ading yo jing kai nu Joseph ba ha ba ka ba ka jing im ada ublay plela yangi bagi long ka jingker ku ki bai tu nginem penrung ya kaman sim jang kajing keput namar ke ai ke bagi nasya ni habat kami ayu blay sandur ya kata kajing syak juni ya kaban tembaha ya ki bairu maka dekat ke bar kuwai namar kata menta wat syepti ngan ri besa ya phi bat ya ki barit jong phi bat ulah pentingan ya ki bat ulah keren pensau baha ya kadok nut jong ki ki kentin penskem hang ni sau tenak bahai ti bu ang tu wat syepti kedekot ke bakat praru sedang wat syepti entah ni arkuai du penskem biang wat syepti bat ni sau tenak ni kentin bubut oh ngan ri besar ye phi bat ye ki barit jong phi ngan om le beng yam bubut kata dan ri ki wei ngal apen im kemud ye phi du phinum dei bandon jikusai phin im ko maule ki wei ikini kin mana jong du kun le kum ju kemud kam don kanu kanu ka jing
la siliang yenu inuru. Hmm. Jika bapun kut hang tu, kot ko apuai, pasilong tang kikentin peleng kot, ya kajinget hu, bakat no ka bahag, kata kajing keren kajong Joseph lagi jong kihenmen. Bat kam shim kut tang haki di kikentin mabu hang ni, kila abadan sekiwi pada kijing ne, kiban ai jing tengen yaki, nama kidan pada jong kajing seir, dia ulek kumur kumno. Bat ngisot nak bahag kikentin pengkut, la keren pen semua bahag, ya kadok nut chungki. O counselor ani unong ya silok ku bakor tu udita ubalong jeladi ulanot am. Ban silok da ulanot yakinong le beng. Kat hadu ban ai ke jing tengen yaki. Ban persong bahai ke dulu jengki kadi ke challenge ke be tam na. Hmm. Di hadu kat ni u Joseph ula ban le dai na marba usania au blai. Lenda udon ke jinget maskam au blai. Unum la ban yo e ka buat kat ni. Ya ka ban yasuk bala ki jongki ennet. Kini kalau kerja hikai buat kawangi yang pulih kini kebentang ni kan. Hmm. Dah ada orang tu Syah, siang no. Dan even oh. Tu kwa wan ban ni jing keren jong u kan. Hak ada khot ke bakhat kendai sekhmat wan ka min tin what shape tien. Hmm. Dia ni khot ar huai ru sa sien wan ka min tin what shape tien. Hmm. Jadi ki artli ki the khot wan ra ini genjo what shape tien. Ki dei ki sabut ki ba shai ma ba ni u Joseph dei u Joseph ubadan ya ka men sim pin yar khput. Hmm. Wan nakan ni kan lenong san pho ka dei yang iban kan mau. Ya ki lenong ki bopun ha sekhmat. Jong kan kitab Genesis ngilap ya story ke jong Joseph o de briu la ni samla o bamat pun teli ke jing tenjo bar hadu ni klip mat ngila wan ong ba uni udang de uju Joseph u babat ya kasan perkhat ban om pen hiak put. Hmm. Kata ru long uyai ni. Tol ada umlong kari Egypt. Ni sung thu mo. Ada umlong kari Egypt. Ada ususya, ada uyai akan dikajinglong ban mam. Nila ban ong ba ulong ubar boleh dam ta deh. Si benta kan no kajinglong beriu jeng. And they minta Joseph ulong sinsyar ba ni kari Egypt. Udon lu dor ki jong kikti ki jong. Udon ru ka kobu ko bula ni ben yele ki jong kennen kuma kile maki. Pai kile de kat kata ka bor ku uklet dut ye kita ibaro pai da ka jing bang di Joseph. Namar jing na ka jong. Na jing start ka jong. Job namar dari ko ngai play ba MU di jing. Hmm. Daw play long reap MU Joseph ulong ete innen nam Joseph kumpul yung ben lang jong play Hmm. nang ya jam sepat mo biang Ah. ako kumta u Joseph ula shongsa akari Egypt u bakayem kupaju Joseph ula shispa shiposnem khot ke bafuar kadai tang kajing itu chung bai itu yanika kana but ayu Joseph ule anda lawan pai nakanan mantek le ujung kupa ma u barbaki henmen kentup kiwei de kibon bat ujo bat kuaju bu nakari kanan kemudian ki shongsa akari Egypt gusya itu akari Egypt ma Hmm. u ay kuaju to kata ka syai mo ki klem ki balik pai pat sakanan kababur aba pun kotul khat ko par la shithu ba kisngi ka jong Joseph kat no udan shispa shipusnem
Kemudian Hmm. dan khot ke ba Al-Qur'an Hmm. penginjam dekat Al-Qur'an mah Al-Paulai baru Joseph ulayu I laki kesiu ar pateng kesiu ru nau Efraim balari besar yaki khun umakir ukun umanase ru haki kosiu u Joseph isngi ke karta juga jing jerong ke jung Joseph ayat hu handi uyo I laki kesiu ar pateng kesiu nau Efraim ar pateng kesiu kum kala jerong ke karta Hmm. Hmm. ar pateng kesiu kumut ndai tang buyu I ya ke pateng ke ba hantung tu kumut ka pateng pada nak taki kesiu ru ka keren hang ni siap hang jong ke jing Roy na kalong ying wana kasengkai ke jong u Joseph ar pada Hmm. kekerdan ke bu Joseph ubat tala bat kershan ya ke jing im jong kini ki kun umakhir ubalong kun jong manasiru haki ko siu u Joseph oh haki ko siu ku Joseph mut kum laki kun le jong hiki yo jing sa na kalong ying no sem jong u Joseph kani kekeren tik to yang kalong ying no sem jong Joseph kem nakta iki enden dan ni iki wei de ki bon yar na por kanan kali de tik to yang Hmm. kalong ying no sem jong Joseph hi dan ni bedong tu Sulong kumni ang squad ang kumni ladangi pasha kita ikit khot kilenong ke pasha khmat kita Genesis ngilap ya ka khana swang Joseph ubayo ya ka sabti bonrong na upa haba ulai chiki khon haba ulai chila ki jong men uyo ya ka sabti bonrong na ik sabti thobron pe lingba ka jing puli ni kitab Genesis lingba ka dorbir ni lapoy ta tiap hakane ka khot kani ki arli ki khot ke bet ho ingi ya karta ka jong Joseph shis pa shipos nem Bagai thuro yo Joseph ubo yo I wat iki ksiu ar pateng kamu mon labu aktin khasi jing juang umdai tang iki ksiu wat iki kun miao i jong u Ang penangkam te la hak dang ting to kasi hak amo hak ting kasi to ko bay keren pat ba kini kasi ta yang kon miao ne ada kam ksio kon miao tendrai agar kom penangkam hak ta ki por ki kam inchwa ya kam bet hi bon ki kon ksio par ki ksio tun iksiu tun oh ksio tun okay te tendrai kai ka long bang ka mod bay i karta ka jong Joseph na du ba udang khna samla hadu ka ni kal dekat ka ba batai ngi ka shispa shipos nem bat menta ka ni ko dekat pat umo pi ong yo I wat hadu ki ksiu tun ki jong u te ila ban ong Joseph ulaya lingba ya ga jing im ka balong born to li kirong a very colorful life kan namaru im hadu oryo ban im temen ubri ubla de ban yap pala shakhen yap pala ki jong gemen mreu niu im hadu kan karta kare ka burom bat ka kare ka dak ka boblei bat ka ti ka jong boblei ka dan halendet ka jing im ka jong neu Joseph